Hagani kapor nga snow kat ba nga namut ban kren ni ke Khubor. Utrai pen snow nga ni kapor ba kata kalong. Ba dan na preng jong fi ke ke sngi. Fikit ya ka ju shikaju ka jingkit man laga sngi. Bagani ka jingkit kampen sting ya fi. Henry ka nang ban kia ya pi naga sngi shaga sngi. Pin kadat no e kata ro fimla. Ba fin e no e kata ro fimla. Henry pihak ban kit bat yai kit ia kata man laga sngi hado kene ka khlipmat ka bamenta kene ka jingkit ka bam sngotanat ka jingkit ka ba penle ranya fi kene ka jingkit ka ba wanra ia kata ka jingjak buram ka jingim ka jongfi Henry pihak ban kit ia kata ngamtip kala bandai ka ying ka sam ka jongfi ngamtip kala bandai nam taki khon ki ki jongfi ngamtip kala bandai ka jingim ka ba marmet ka jongfi fikit ia ka jingkit ka ba khia fikit ia ka jingkit ka bakhia bat pikit ia ka ni ka jingkit man la ka sngi bat ka nang ban khia ba ka nang khia bat ka nang khia ha ka jingim ka jong fi nga sngo trai ong ha ni ka sngi ka manta khon ngai i ka jingkit ka jong fi khon ngai i ka ni ka jingkit ka jong fi ba nga sngo ha ni ka por ka manta utrai uwan ban up ya pi ha ni ka sngi mta nganget ba pi scroll ya ka mobile phone ka jong fi pio ya ka ni ka jingkran kam dei ka hu jaran khat henry ka dei ka bo try u up ya pi u kwa ban ya kendu ya pi u kwa ban le ki kamba ha ka jingim jong pi ka ni ka sngi ka khin jom blai ki thu ingi baladon ka wei ka breu ka bakit ya ka ju shi ka ju ka jingkit man la ka sngi ban kawan ra ik tau kiu jong ka ya ka ba ka ban the ya ka ta ka ya ka ba haban kit ya ka ta ka man la ka sngi shi ka ying ka jong ka bat mdei tangkat ta kahapon wan ru haga por ka ba shit haga sngi ya ka bangi sngo na ka por ka bangalaju alap nang ni ka gantai nong Samaria ka kit ya ka ju ka jingkit ka jongka henry Jisu up ini ka breu bat haba ya kendo ini ka breu ya ka ka ba Jisu le ka long ba upan no ya ka ta ka jingkit ka jongka ong ai ya ka ta ka ka jong pa bangangan di ong Bret no ya ka jingkit jong pa hanga ai no hanga mdei ba pa pan kit ya ka ni ka jingkit ka jong pa ngatip baga jingkit jongpa ka kam kia ban yu new kill ngatip baga jingkit jongpa ka kam kia ban ya ka ka ba phaba man la ka sngi ngatip phara ka khli ka jongpa ngatip u rendang jongpa ka pangsun kai jongpa upang ngatip baga ni ka met jongpa ka jinjar utrai ong ngatip ba pha pakit ya ka jingkit ka ba kia kam kia ban ya kata kalong kata ka jingkit jongka pop ka ba pha pakit bangange ka ni ka sngi Jisu ong Bret no ki pop jongpi hau Bret no show Jisu Bret ya ta ka jingkit jong ka pop ho bo try ong tawan hanga fi baro ki ba thaj ba ki ba khia ga jingkit ngan penjam ya fi rada ka pop kala ban ben ya fi rada ka pop kala le ben chi sha ya fi rada ka pop kala penjenjar ya fi rada ka pop kala pensusi ya fi rada ka pop kala pen le ranya ga jim ga jong fi utrai ong Bret ya ta ka pop hanga utrai ong ai ka ta ka pop ga jong fi hanga na ba ngangan ai ka ni ka hapi pagata ka ka de ka hok ga jong hafi utrai kwa ban terwa ha ga sngi ya phi ya ka hok ka jong Bret ya ka pop ka jong phiau utrai un ai ka hok ka jong happy badala pila ai ha ga sngi kan mawi ka ka wai baka pop kam don bor halor kata ka hok ka jong blai namar ka hok ka jong blai ka klan bor do kata haba utrai ai happy bad ya ka ba pp ai no ya ka pop kan ka hok ka jong blai ka pen khut ya fi ka pen janai ya fi ka pen long ya fi ka beriu ka besisha kan ka beriu kawan sekenika pung bantong ini ka kalong artificial kamlong shisha kasiwan pun i haki brio baka ka kemen reha pok do not jangka kam kemen namarba kade ka brio kabale pop baka pop ka ban khia ya ka de heng ta kamla ban wan tong ka por men step nani kamla ban wan tong ka por janmit ka por ba jem ka sngi kawan siteng sngi namarba ka don ka pop haga jing em ka jangka baki brio ki kedo kti ya ka lesi ya piru ki brio ki kedo kti ya fi bo soitan ro kudo kti fi pinong pa ba di bo pop pa ba gum ta ne me ba gum ta renga kwa ba dong fi ni ka sngi utrai penram ya fi utrai kudo kti fi utrai wong ai no to ka pop ka jong fi hanga ai no to ka jingkit ka jong fi hanga ai na mar nga ngan ai fi ka ta ka ka jong ha fi ngan ai manga kan ya ka ta ka hok ka jong ha fi ya ka ba finom sliang shu lano ya ka ba pinom terang shu lano namar ngatip hadu menta ba pi di ya ka ni ka jong pertai kat finang di kat ta finang sliang kat finang di kat ta finang terang kam a jing tengen kam a jing hun ya fi nana preng jong fi namar ba fin penja ya kata ka jing ban kia pilek cakap pertai bandi ki jong pertai pirca mandi dak kiat mandi dak drugs
ban let segi party ban enjoy hendrai kat ba pinang le kat ta pinang theli kat ta kanang ban khia ya phi ki jong perthai ginam la am pen hon ni phi ki jong perthai ginam la am tengen ni phi gilenti jong perthai ginam la ban ai jing suk ya phi utra ha ni ka sngi wong kon ayanga ya kata ka jing theli ka jong pha ai ya kata ka jing ban khia ka jong pha hanga Bret noi ta ka pop ka jong pha hanga Bret how utrai un ai ha phi ya ka hok ka jong un do man ta ka sngi fin long ka breu ka ba hok ba fin long breu ba hok baru breu mdai shu uba shu long artificial ne ba shu thau dur bulai la di hendrai fin long shisha uba kemen duk ka dok not nganget kwa ban duai nam ta jong pi ni ka sngi ta utrai wan me kan do epi ha ni ka por ka ta utrai kwa ban le kamba ya ka gm ka jong pi compare fila em ka gm ka ba kumno compare fila em ka gm ka ba la jot kat no hendrai utrai ka ni ka sngi wan ya kan do khnang ye fi baru utrai ule ki kamba ha ni ka sngi ye pi pada bau trai ule pin di amat shisha ya kata ka jim ke jong fi ka kwa ni ka sngi fin pediang ye Jesus Christ mau trai ka ni ka hok ka jong o pi Bret no ke jingkit jong pi baro ha u Bret ka pop jong fi Bret kita ki ke baro ha u maru trai ong ngan kit ya kata bat ngan ai fi ya ka jong nga ha pi ai no ka jong pi ngan ai ka jong nga ha pi kwa ban duai ni ka sngi ta Bret no ke pop jong fi baro Bret no te jingkit bakia jong fi baro ha trai Bret ki jing susi jong fi Bret ki jing kuslai jong fi Bret ki jing pang jing stam ki jing ki jing ale ki jing fi Bret outra un ai fi ki jing kerku ni ka sngi utrai trawai ki jing kerku trawai ka hok ka jong trawai ki jing shisha trawai ki jing khot ngai utrai pelong fi ka jing thau ba thamai kom ta la eu dan no Chris long jing thau ba thamai ki barim ki la lek no akmi fi jelong ki ba thamai utrai ong ni ka sngi hakmi en le ki ba thamai ka jing im ka jong fi hakami ngale ki bat mai menta kan mino hatu finum tip ya ka ngan pelong ka lenti ha ka reclave la ya ka lenti reclave is ngopin poi shi ya la di utrai ong ngan pelong ka lenti ya fi la ja lenti ngan pelong ka lenti ha ka reclave ken bat ki wa ha ka riken ja fi snow ba fila ken ja ta ka jim jo fi don ha ka riken ja ha ka ri ka bater khong ha ka ri bom dan ha ka ri shi sha ka ba fi de ban yap no fi don ha ka ta ka condition ka ba kum kata trai ong ngan ai fi ki wa ba fin di ni ka wa ba fin di ni ka jing suk ka jong blai fin di ni ka jing kemen ka jong blai fin di ni ka hok ka jong blai na do man ta ka sngi fin long shisha ba ka jing kemen ka jong fi kan long shisha ka jing kemen ka ba shisha kan mau trai ai fi na do man ta ka sngi fim dan jing suk utrai ai fi jing suk ngin duai ni ka por ta fila ban keren bat nga syiarap ye pi fila ban duai bat nga da ka ba fi keren show Jesus Christ ini duai ni ka por man ta ong trai Jisu metip ye ka jing kit ki jonga ngadon shibun ki jing kapop kaban khiai ngatrai kapop kale benya ngatrai ngasngo kenja ngasngo marwei ngasngo thli bat ngasngo sudah try ngam don nga Bret no igini ki baro hame ko try ha ka sngi ban nga tip ko try men a nga ye ka ta ka jong me try the hanga ye ka jing suk ka jong me the nga ye ka jing im ka bat mai the nga ye ka hok ka jong me ablai the hanga ye ka ta ka jing kemen the hanga ko try ka jing persle ka jong me try nga kwa ye ka jong me nga Bret no ye ka jong nga hame apa dia ngi metrai Jisu komunong penem naman melong ka wa ka ba ka ba tuit hanga tuit ko Jisu apa diang hagar teng Jisu amen ngangai fla duai gini jing duai bat nga ka jing im ka jong fi kanom long shu na do mentas ngi kum ba long men ne kanom long shu kum jo pini i ya ka jing petmai ka jong trai do mentas ski fin yo mat dala de fin da yo khmi fin da yo i ya ka bo play la ka jing im jong fi la fi kwa shu ban tip ya ka khin ka jong play fi kwa ban san shu fi kwa ban yo bor shu ka an phone ni number fi ya ka screen ka jong fi wan ya kan do yang ngi shenero ngi up khnang ye fi pin wan ngi don hang ne na do ka sngi ba ar ha do ka sngi sa ja ngi don ne ban ya slok bat fi ngi don hang ne ban ya kren bat fi ngi don ne ban ya duai bat fi ban ya rap ya fi ba fin la ban ya ka jing em ka ba job man la ka sngi ha utrai ba fin nang la ban snu thu shu ya ka ktin ba fin la ban dap shu da ka ktin ba fin la ban em shu da ka ktin ka jong blai ngi don hang ne ban ya rap ya fi ngai utrai ka khu fi ngin sai kan do pat utrai unang le bahai ka jing em jo fi kublai shi bon amen